จึงเขาเลยกัดปังนะก็เป็นตากันกับขนาดเฉพาะอุดรบัดเกลนะเขาเลยชวนอยากก็จึงไอปวดก็จงพีบันสงับอยากกันกับขนาดแต่กันนี่ก็ได้กับบักกดจงกันกับขนาดบัดsaya pet mentah saya sengap mentah ke kan di kana kadan kejemut halanda jong kan di kana nama rebakan ni kan di kabakot pen sasngau thu ke kejemut ba piyo na kan di kana de season 4 ngai ke jeng kublai pimpa ro iwe nang yai kershan yang ana kapor kenang bangan dapla bangan nang penmi susu lagi we kana ki bangan sepenmi nang ye syakna kublai shu Udan katba udang yam rang ba hangta uong ya ka kami kumno phim dan jeng ngau te mai phinuat ban le haduh kata yang ngau khun phinuat ban pan I ka jenglong arsap haduh katne ken mai menta kamot ngan do no ka jeng chania na phi namar ngam nuat shu bangan chania ya phi kum kan ni ka jai jenglong ka ba phi pan I menta ngam poi perkhat mai haduh katne phin le yang ngau khun phin shet kala ya ka jeng em kala we ka jonga uyam artan akata kapor deka kami jong u pade kapan shiban yu da kaju ka kantian ko ong bai ba ngale ya kaniru na kabanta kajing bha jong phi hi te khun namar ngapar khan lara phindan ita I khun anna phin sahiar no ka kam ka jam jong phi kanam kieu shu namar ba ke Elina kanam dan por shu banirap ya phi tang ba manta pade dakum ni kaja ngam poi perkhan shisha map yang akuan map I kejing le bakla jonga ngasmu thu menta bangla bakla shisha di sekaviviana ru kasngau melung ya kata kejing pan map jong ka kami jong udan di makaru kelas ngau rem palat ya kejing long arsap jong ka kejing kwa jubor jong ka ya udan di koong ya u bat kadadam dangu ru na u koong map yang adan ba ngam ya thu api ya kani kejing shisha na do basdang kadau ko bapelong ya bangan ya thu kadai na marba nga iye palat ya phi ti nga tiang ken yo pinam iye syure nga yo pinam tre syure ban salang ban nga dei na kata kadau ken dan map yang adan wat ju thawi ki kejing bakla jonga te kajau mat artat hanta kayam la hanta bat udan pade na marba uladam palat yaki uklam kran iye shu kata kapor usu jau mat ba yala de brop shibro bat kwa ashu hiru watang ban pe ka khamat ru yaki namar ba ulas ngudam palan kat ba ke Elina bat ukhuan pade kan jai ka jing sok jing kaman haringkan ikhun jong u eden de hakata kapor ke Elina kadang bun kam ban pan khoi yang pan khoi sam de ukhun jong ka pade haba u ye I ka kami ba ka bun kam komta de u ong ye ka kami mai ngan Aisyah no mangai Natalia de ke Elina ru ko ong ha oi ka biang kun namar ba kadang bun kam manga kumta uta ukun ru namar ba ukwa ban nyerap kam lang ya ka kami de ulek ban Aisyah ya Natalia shabar bat uya lek kai I hangta kat ba udang Aisyah de Natalia ru ilangnya yem tre bam shu namar ba ila ngau kadang de ukun jong ke Elina pade namar ba u I kholong u ong I phim bam shu re ngan bam na manga di ule ban bam yala de ban pen benduat ya ita Natalia kenang ba intre ban bam lot ya ta kejing bam bat ita iklung ru I ba ule kai kom ta ir ke u de weden padena cingai usu pe ya bie yaki bat udas ngukmen shisha ban ya yaki ba kilang friendly ba bro angot uong halade ni ngampoi perkat bangan sayok kani kejing keman ka bangayok menta kalong ke ka ba pura shisha kajing em jonga kom kani kajing keman ka bangam shum layo mat manshua ha ka por ba ngadang dan bat kalong henry menta pade ngasngo kumba ngadan ha kajing sok kajing keman ka ba dan shu menurut bala ban penkut ya kani kajing keman ka bangayok menta te upet ye na cengai ya kita ki khun baro arngot te hakwe kasngi udan balaka kami kia songkai ha office bat kat ba kidang ya songkai hangta ka kami ya jong udan ka poi kali bang ya u shapang itu ikun kan thai ko ong ya udan phila ya thu nem khun ha ke Elina ba itu ikun kan thai jong pisia idang em iklam pat yap udan pat u ong ya ka kami ngaklam itu e ka kami jong u
ko ong ya udan balai kun phim me tho no krang ba ke Elina kan tip no ya la i jong i kun bat bakan nei wat te udan pat u ong ya ka kami ngan ya tho Kumno habatang ka jakasa uta ubrio bashim adam ya ikun ro ngam itu tekan mentoy ayu ya ka bangan itu ya ke Elina te hakata kapor ka kami jong udan pat ka klam krani ka shule da ka kam bat ka shim isla kopi ka pentoy ya ka address jong uta ubrio ubashim adap ya ita ikulung namar makati ka teblet na dang shidang shapang jong u bat enda kala dam ka ai ha udan ya ita isla kopi tangba udan pat tre shu balet uang ya ka sngo mentoy shu bangalai wat ni haba dangakwa ban shimbyang i haladiru ladangakwa bangan sumarno hiru ngam yo shu tekan mentoy ayu kanyanga bangalai wat ni kadang la yanga bangan skap lakas ngap kumne namar ladangam yo i kasuk kemensiam Henry ladang la yo i telaki jonggi kamat nganam la ban IT hakiwe ya ikun la jong de kata kami pada kelas ngoram mi kita kentian ke bah udan ukran de kasngap la kasngap no de hadian citayo ka kami jong udan kalai wat hino ya itai kesiu kan thei jong ka bat enda kala poi hayeng jong uta ubrio kala tiat ya ka jengkhang jong kata kayeng te uta ubrio ula ple ka bat enda ula ple uya i panban badai maka te shipang ula tiang namar ba uperkhat bayo kan swan panbang ya ita ikun te hadian pat uong ya ka piwan le ayu shane kong te kata ka kami jong udan ko ong ya u ngasuan kai banga kwa i ya inatalia haswa bangin sa no shakwi pat kari te kaya thu artat ha u ko ong namar ba nyimot ban lai sa no shakwi kajaka te ngakwa ken ban ye i kum kamai kha te nga tharai nga dan ka hok bat pe ye wat la ila dei I family jong phiru te uta ubrio ubashim adap ya ita ikun kan thei jong ka Elina udei hi u eden bat u eden tep ba kata ka teman ka de ka kiau jong ka Elina kum ta ha kata ka por ula khot ya ka Elina bakan wanra ya ita ikun jong u hangta ban pan I ya ka te March 1 ke Elina pade kai I badai panban ka kami jong udan te ka kran ya ka hakata kapor ko ong ya ka piwan le ayu shani mai te hakata kapor ke Elina kara artat ya inatalia namar bala phawan ra daw eden ban pan I haka te u eden ulalengo marsnya iba ke Elina ka kran ya kata kataman u ong ya ke Elina pi itu se Elina ya ini itemen te ke Elina ka juba hoi eden ini idei ikami jong udan te phem itu se komta mars nyo sngo ya kita kantien u eden ulalam bershipang namar ba umpai perkat ba inatalia indei hi ikun jong ke Elina te kata kapor u ya thu no ke Elina u ong ya ka oh kamut ini ide ikun kan thei jong phi kan Elina bat ubat de yakti ta ikulung te ke Elina ru kala shupet sa eki namar ba kala klumar jengmut kam so tho so thau ki kran ya ka namar ba kam tip te ba u eden ushu adap ita ikun kadang perkhat na du basdang ba ita ikun idai hok ijong u eden te ko ong yo eden phiumat ban ong Kumno eden ngam sngo tho sngo thau shu te u eden pate obatai no ken haka u ong hoi Elina inatalia idei ikun jong phi namar ngabat kalok menshua mishu adap te ya ini namar kalok jonga kam yo khon te ke Elina kata kapor ko ong ya u Kumno kata kala banlong eden ngate ngam sngola nget te benrap no saka kami jong udan kan kata kapor ko ong ya ke Elina hoi kata kadai ka jing shisha Elina kani barok kadai namar jonga mahab yanga Elina namar dei manga ka ba ai adap ya ikon jong phi komta ke Elina kala shupet sa ya inatalia kampai perkhat ba indei ikon la jong te hakata kapor ka kami jong udan
Kala batai details ya kejingjana do pasdang haduh bakut hakamat ke Elina. Kumta ke Elina kala pej ishrai ya kata kami jong udan lakum bakan ksi de hadian pat nda kapej ya ikun pat de kas ngau melong ya la de namar ba kampai perkat ba indehi ikun la jong de hakata kapor kala do kala da ya I de wan lap no sa ukun shinrang jongka bad uyo I ya kata kami ka ma u pat de ulai direct shaka de uong ya ka piwan le ayu shane mai ka de kata kami ka ko ong ya u ngawan pej ya I para jong pi kun in Natalia de uta ukun shinrang ru uong he shisha se kata kami ka ko ong ya u ho oi kun in Natalia ide I para trai jong pi kun namar ba menshwa ba dang khai I pikan mau em ngong ba im dan shu Henry ching shisha I dang don kasulong ba ki bakla ki doktor ti kalakta no na ki khamat jong I ti imla shu ban I ba tu kopor de na kata kada kuin kun ngamban sing ai adop no hakini bat kini ru ki pedang subha he ya ini para jong pi ti uta ukun shinrang jong ke Elina ulas ngutu namar ba ulalong kenaren kumta ula shu pej ishra ya takamekha umkwa shu tang balai hajan jong karu te hadian ka kami jong udan pade kala snguram ya ke kabakale te kala pan map na ke Elina ko ong map ya nga Elina baro kani kadi ka jingle ka jonga ngam poi perkhat ba ngale ya ke babakla bat ka panmong ya phi bat ya udan map ya nga Elina na du mantakasni ngalas nguthu ya la ka jong ka jingle ka Elina pade namar ba kala sngu shrai palan kam sngola ban priang ya kata ka jing shisha kumta kam kwa shuat tang ban pe ka khamat ru ya kata ka kami jong udan kala isi ya ka la kumpalan banya ka ayu kumta ka phat no nang ta bat amar hang tahi ba kai I ka kami jong udan ba ka Elina kam kwa ban kran ya ka kumta makahru kami no na yang jong eden namar ba ka snguram ya ka jingle jong ka Elina te nadu kata kapor udan ka kami ban ka Viviana ki Alexa no shakaway pat kari namar ba udan ula sha transfer no shakaway pat ka jaga kat ba ka Elina pade nadu kata kapor kala khambet khambiang no banya ka ba ka shiglong barbor namar ba ka jingem jongka kam judan shu kita kijing khuslai na ka banta jongnu namar ba kala teb ba ki khon ru kila don haladi kam dan shu ka jing khuslai na ka banta jongki namar baro shikata ka shik khuslai ba na ka banta ita ikhon kan thai ba kam yo ban bat hakti namar ba ka perkhat ba ila khlat kumba yathu kata ka kiaw Henry menta pat ba kala lap di ka jing shisha kam dan shu ka jing khonyu man siam Henry kala im suk im saim bat eden namar ba u eden ru uklem kenta jaka ula pedang subhaya ka haka family la jong kumta kila te yila ka yeng kesam baro sangot haringkat bat ka kami jong eden ti ka Elina ru namar ba kala yo ya ka yeng kesam ka basuk ka bakaman kumta kala yo por yala de bakan spend time ban pentebet yala de ha ka architect namar ba kadon kasam kumta hakawai kasni kalala ban design ka bahe ba kawai kayeng ka ba itanat shisha te hadian katukan ni por anda kila adab ya kata kayeng kila ya leksa no ha kata kayeng bat kalang shisha kayeng ka ba itanat haduh kata-kata baro kasnong kathau kinam lo de kata kayeng jong ke Elina te kani ka de ka bakut jong kani ka khana shapang udan bat ke Elina